Bah Lambok Starwell Marngar, President jong ka KSU, u la ong ba ka KSU bad kiwei ki seng bhalang kin ïai bteng ban leh ïa ki kam be-aiñ ban pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U Bah Lambok u la ong ïa kane haba kren ha ka jingïalang pyrshah CAA bad dawa ILP ba la pynlong da ka KSU, FKJGP, HNYF bad RBYF mynta ka sngi 17 tarik u Nohprah 2020 ha Motphran. Ko ki samla, ko ki dkhot jong seng bhalang bapher bapher, ngi dei hap ban long ki la pynkhreh, lada ngi ban ïaid na kano ka bynta ruh, lada ngi ban ïaid ka lynti kaba khoro khoram, ki jingtyrha kiba pher bapher. Dei tang kawei ngi dei ban sngewthuh, ka jingtyrha jong ka jaitbynriew ka leh mynta da ki snem bad ki snem. Hashwa ba ngan shong, hashwa ban ong kane kawei, ko ki samla, ha ki khyndiat sngi, khamtam ka jingmih jingkynthoh bapher bapher, ka jingmih kynthoh ïa ka BJP, kiwei pat ki seng bhalang, jingkynthoh shaphang ka KSU, ki la wan kita shithi byrngem hapoh office jong ka seng, ki la poi kita ki message na kata kynhun seng lehnoh, nangta ba kam ïalade ba kynhun seng lehnoh jingkhar bang kali ban byrngem, ban ïa pynshim ban pynïap noh ka jingim jong ki nongïalam seng bhalang. La don kiwei pat ban ong ban ïa pynkheiñ biang noh ïa KSU bad kiwei pat ki seng bhalang. Hynrei nga sngewbha ban ong ïa phi ki dkhot jong ka KSU, ki dkhot jong ka FKJGP, RBYF, HNYF bad kiwei pat ki dkhot seng bhalang ba don hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Lada ban shakri ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ka kam biang. Nga ngeit phin shim ïa ka rai mynta ka sngi ka long, ngin ïai bteng ban leh ki kam biang nangne shakhmat ban im bad ban leh ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ym don suloi, ym don kuli ba la pynkum ïa ka sur jong dkhot jong ka jaitbynriew. Nga sngewbha ban ong ki bun ki history ba la thoh da ka sia, ngim dei ban klet ïa ki history ba la thoh da ka snam ha madan ba ki khun samla jong jaitbynriew kin ïap bun sien. Nangne shakhmat kam pher ba kam lei lei. Ki ju kren barabor kumne kumtai, nga ju ong barabor ki samla ka long, ngin ïai long ki nongkieng nadir. Ym da ka suloi, da ka nongrim, da ka sur, bad khamtam da ka snam, namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga ngeit skhem ka ïai long kiba ïaishah. Ngi sngewthuh ka jingïaid lynti ba kumno ne shakhmat. Dei tang kawei ka jingkyrpad ba sngewrit ka long, ai ba kane ka mat, ba kane ka issue, kane ka issue jong ka jaitbynriew. Ha kane ka jingïalang la ïoh ruh ïa ka jingkren na kiwei pat ki nongïalam jong kiwei pat ki seng kiba la khot pynlong ïa kane ka jingïakhih. Katno ngut ki samla kiba la rung ïa ki alang, katno ngut ki samla kiba shah bom shah tied. Ngan ong ïa phi, haduh mynta ngi pyrta ïa kajuh ka jingpyrta. Hato kam dei ka por ba ngin ïaleh? Ka la dei ka por kaba ngin ïaleh. Kam dei shuh ka por ba ngin bun ktien. Ngam kwah ban kren shibun, ngam kwah ban batai aiñ, ngam kwah ban batai ki kanun. Nga don tang kawei, namar balei ngam dei u briew ba tip aiñ, ngam dei u briew ba tip kanun, nga tip tang kawei, ba kata ka long ba ka jaitbynriew ka dei ban im. Ka jaitbynriew ka dei ban im. Ngi dei ban long trai ïa ka jaitbynriew la jong. Ym don mano mano ban lah ban kam kynti ïa ka khyndew ka shap ka jong ngi. Kata keiñ kaba nga tip, bad kata keiñ ka mynsiem ba nga ïeng ha kane ka por ban kren, ban wan ha kane ka jingïalang, ban lum ïa ki samla, ban ïakren bad ki para nongïalam, ban ong ba kan sa dier ka por, lada ngim leh mynta, lada ngim ïeng mynta, lano pat ngin ïeng kum ka jaitbynriew. Hashwa ka jingïalang ka la don ka jingïaid paidbah na office KSU shaduh Motphran, ha kaba ym tang ki dkhot jong kine ki saw seng ki la ïashim bynta, hynrei ki riew paidbah bad kynthei bad shynrang ruh ki la ïashim bynta lang. We condemn CAA! We